na jingdum ka mansiam ngami kum duriau ba jingmut ka khi ayungan keren sya ka perthai kum nuru kan tip bang dewe ar nre tli kisnam kilalit na kajim jonga nasung thu bakam nong ka busum hanre ka ek ba phiu i banta kade kene kin kaching im pura ki mau jam ki bai mei lai kai shilter ka jing im yaking an dang kai shibun ki jing e khon phide ban kam hanre ha yang ka hak kan saru kana haban im rangkat ka jing am lu babaron nuksa jang phigin bun yat ku mo gru badap da ka jing thesai namar ka de ki jing ai sum ha jong ble shibun ki jing e ka jing im ngakandu kaba penyap ya kising perkan kade kising kerdu hanreng leim ku mubri wadon kising e hau kunra rengkat kising tristom hang tak kepli kala shibun ki perlo hak kising alenti shibun ru kising kai ba pipni nasngo bang ade buri bo bhabok tam bang yo ki perlo ki bakum api ngam yo I kala shai hanre kising wan jong phi kising im yanga ka panjana Piwan bat pilit paino hanrei lang bajung pi nuksa shibun ngayo kisngi blalet kilong kejing hikai ya kaban sawan ban penjana kabalalet kam shim lale nai kabadang sa ngal IT hau ble kubli shibun mapila sangap yang kubli shibun mapila wan shanga nganda sungu ya kejing dan jong pi ngan yai perturu shilenter kisngi